Menta perlok. Ngane thu epi. Ba kumno ba pinlong ubru ubaduk tam ha perthai. Ngatharai umdan mono bane thu epi kata. Kabani kong. Don bet haying boro singi. Pet ke TV jong pi boro singi. Lada don ba ong epi ba let CSA let kai bat ki perlok let kai no bat ki perlok. Warna mnge jaki. Pet ke TV jong pi boro singi. Kabaar. Nailit tristom, nailit belastom, shuai abe ja kajing im jong pi ba. Ha kawe kasngi. Kat kan kajing bun kini ki loteri. Pinsa job bet kawe naki. Shuai abe ja kajing im jong pi. Ka tips ka balas. Nalor kini ki tips abang ai pi lada pimpoi CSA. Shikono no ikiwe. Badai na kadaw jong pi bang poi CSA. Badai na kadaw jong pi bang poi CSA ro. Te perlok lada pi follow kini ki tips ka bang ai manga. Te sisa pinsalong ubru ubaduk tam ha perthai.